Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Hadin ba ka Meghalaya Board of School Education kalapan pena ya ke result jong ka SSLC bat ka HSSLC lapan kedo khundiat ba ki khna pule na them riboy ru kilawan ba chakmat habai new jorlang bat kiwi ki khna pule na kelengki district jong jela Meghalaya barokawai halor gane ki jingla jong ki khun samla ka district banwan chakmat ha ka jing prabana result jong ka embos ki nong ilam jong ka seng ki samla pule ka seng khasi students union nong po circle kila shim ya ka senjam banang ai man sim shishu ya ki samla pule da ka bagi lalej bania kendu kerpang ya ka wi ka samla nak chnong saiden ya ka blatip kerteng kum ka sapi rihun lengdo ka blayo rung ha ka thup jong ki arphongot lane ka top 20 ha ka kadan ka bakhat phra ka samla sapi rihun lengdo ka dewal pule ha alpha higher secondary school nongpo hari boy district bat kum gejing nang ai man sim ya kanek samla ba kandang la ban trisistom bat dang minut shishu ha gejing pule bat ban kiu shaki kerdan gi bakam selor ka seng ha gejing lam jong somla John Lengdo obri president bat somla baya shan langkhar shan lor obri secretary ha ka jing dan lang jong gi dikhot jong nongpo circle bat gi dikhot jong KSU Siden unit ha ka arpo nyo trik ujumang arjar pulai kilalai cha yingsa jong ka sapi rihun lengdo ha Siden bat na ya ka kusnam bat gejing pun ku burom ka balong halor gejing la jong ka ban yo so obathiang lengba gejing trisistom jong ka ha gejing ile ya exam matric kirkhot jong seng gilapan pawru ya ka jing so sorong bagane gejing wan chakmat jong gi khana pule na ka thany kalolong gejing sorong om tang ya ki yeng sem henry ka dong ka thany baro ka wai oi kalong shisha ke ba ni kum ka yeng ru ni dap ni so komen ka khrao ka ba ni yo sngo ba ka sapi ka wan ha ka dan ka kham shakman wala ni la ba wan shakman ni sngo ba ka ni kalong ka ba biang hina ka ban takat kum ka bor ka jong ni haba ni yo akan sot menen kidan lang hebat ni ikun para kemiru ni apet bat iba mun ni ong ba la yo kata ka percentage ka dan em hakan list mo namar ba ka jingele kam long ka basuk ni so ka ban dai la yo pat ya ka list yo i bidon hakan number ka ba khat phra te kan ya baro ka long ka jing yalam ka jung ble yangi bat badan ka ka sapi ha ka jing pule ka jongka ha mana ki puar baru hawa shisha kasapi kam dalong ka khana ko sait bakanya ka ka phan rei mi aya ka bakan pule ni ay mensi mi ka bakan la mon sakmat ka kum ka e ka bakan la kasap go ble la aya ka ting ay ngu e ble na markini e baro no ble don ka bat ni te ba ta ka poru ka pa ko jisu ka bakan pa pi ka nang po ke esu nang po circle kun thuk ya ka Siden unit ke bala shim ya kana sin jamban ai ni sim ki kun samla hapot jong ka thamri bhoi ka jongi ngaru ada sukumen shibun ya ada ki kun samla timi chakmat haki kadan ki bakham chakmat kham tam na ka thamri bhoi ka jongi namar khatba kisnam ki dang mi ngi kwa bak ta ka jingnang ka start ka jongki ka dang kham kiu habaro ki benta jong ki jing pule habaro ki benta jong ka jing im nang ba ngin long ki brew ki ban kiu bat kalawai ke jong kari ba kajat menre jong ba khamtam jong ka dong ri buhoi ru kan long ka ba tengshan kan long ka badan ka jiksngan kan don ka badan jing tengen na ka jimi hikmi pa te kan ni lesen jam ba pi sim ka long sisa ka e ba ai men sim yang i ku ka yin ka sem ho oi de ki wei ki paralok ke ba na don ha kan ne ka benta ki armut ke badan dong pathak khma ba na dong bharambong na ai ki ru kum ju ka jing ku kerdo da kalyang jong ngaru kum ji kini ba kitu kena ki sat pa ha ka jing pule ki jong ki bat ker pang ru da banta jong pi ki balong ki sang bhalang ki pe ya ka ba kam ya kham tam e jong ki samla pule ha ka ne ka dong ka than ka jong ni ba pinang don kum kini ki ben seman penslur ya ki samla pule jong ni bat ba kini minat ha ka jing pule ka jong ki da kalyang ka jong ngaso man ai ka khu do e phi baro haki kam ki jam ki jong pi ubleng ka khu phi ai ka met ka basai ka baklan hala ki jong ting tai kam ki jong pi pinang roi pinang man pinang yo ka met ko kia bat pinang long ki klur ko nyalam ya ki ni ki khna ki dang ren makin bu ki den jat ki ba bha ki jong pi student union no circle hadin bengi i ha ka lap thai bor menen ka sni den ka jingwan khmat jong isama sapi ndo ibe national Siden ilawan sedang terpatra
Kedung top 20 jong ka exam SSLC dan nak liang jungi keseng kanong idap da jing sukmen tam ba tiap nomor bidai ka kunhun tung kisam la pule bola tiap kas kasih student union de kun kono siapa kun pau kun sungu play try kedran nomor thau ba sai sin biang ye yo ban ya lum kroi kane ka ying kun youtube ka ying jong ikong biang mo usiong ba jurung jumi nak por ba kaderu ka ngim so phar ngim so ai su ya so long try kan ying nadu muswa ke merasni mi yo biang ban rung ha bang yo ban wan aim sim nak liang jong ka kasih student union no circle hadin ke jingwan khmat ni samla sapi te nak liang jong seng ni ju mi khmat ban slur ya ki kun samla jong ka dong ka thain nak long nak nong po ri boy la ne wat ha bro hoi ri kasih jintia jong ka brin yu trap i bro hoi te nak liang ka jong ka seng ni ju kun slur nak por ki samla pule te bat de halot ta no rim ro ban nak liang ka seng ni swan ban mi khmat ban wan ya kendu mat khmat ya samla sapi ba layo kat kane ka jingjob bagi liyo un khai tu tau so jingjob apreng ka jingtre stom ka jongi warla budon chubun kiding penkia Ladan lainut kisang lapule kiba larung agi thup basipeu bat arapeu ke exam SSLC bat HSSLC kabala penlong dak embo sauni usnem bamda te hadin ba ngila yo kajingtip nya nakaliang kaseng ngila yalumilang bat ngila wan akan ngaying ban ai kata kajing kublei bat kijing kerku kerdo kum si bantah ban itu ya kata kajing tristom kajong ni bat ya kanam kaburom kabamai kum iwi ne kun semla nang nega thamri bhojong ni kabagi lara kat kane kanam kaburom om tang ya gaying kesam ya kekur tani ya kasino kataw andre ya ka district jong ni barok ngwe de hagne no de hagan no kan kanong rim kana ngila mi sakama ban ai kata kajing kerku kerdo kedroyan da banta kijing pule kiban sawan kajing imbi jongpi bag ini skamru nangalang kasang banes khmat harangkat kajing kerku kerdo jong ublei kajing tristom kikimi kikpa kibahing asam harangkat kajing tristom top jong isam la sapi rihun lengdo ba insalong iwi na I konsum la I masajob haki eksamin do per kiba insayele agi sniam kiban sawan bagi dangit skamru ba insalong kita iklur batun syanya kadeng gani kadong bang atem de boy ke jong